kum shibenta banyo ya kinong yalam kibade kinong thawan bat kinong sensar kibadon ka jingkit kli kibashim khia yak sensar khadar ka new trap youth council menta ka si ka shipau tarik ramphang kelas dang ya karai er ngeu campaign dak basa mi ki kot lengkodom shaki pai ba banjit economic man dak ka jingkit kli ya kani ka jingsam pai ba ya ki kot lengkodom na ka liang jong ka HYC sengkmi kelas dang na mot pran bat hagbai dei bat kiwedi ki district jong ka jala na ka liang ka HYC kala IT sakshna trikam jong ka seng bakin sampai ba ban pensapriang halor ke jingdon banjit ekonomi khmat da ke jingkit kli siapa? Dah nampak Mirvan. Oi. Ông buat lagi sikit. Dia thang ni semua. Nakaliang juga seng hadin ba nilai syong perkat akini ki benai beladam. Ngidon dak wi ka jingmut ba ka jing sotu ka jongi ka longba pika arpunyo trik jong mentau benai kandai ka sngi ka ba ngi kum ki nong shong snong jong ka jala me halia hi baro ko we bat kum ju ru khamtam e ya ki nong shong ki dekhot jong ka jat benriu ngin yo ya kata ka lat bat ka kabu ba shisen ka san snem kumnung ngin wanra ya kata ka sanchar khadar ka ba khut kumnung ngin jit ya ki nong mi khmat lani kita ki nong sensar halo jongi ki benon si syai kita ka jingkit kli na ka benta ka bha ka miat khamtam e jong ka jat benri ba jong ka jala hi baro ko we ni sutu ru ba manla ka por hagini ki san snem ki baladam ngilayami surong bandawa ki hok ki jongi kinohi kai kilami halenti sengking ki khna puli kilami surok kinong ki seng bat ki kenhun ki ba fer bahadin mengilayo e ka sorkar ngisami surok bandawa ya kita gijing don kam gijongi gijing angnut gijongi nringi kum ka jai benri kum ka jala hi baro ko ngim khen kor pat ya ka bokum ka ni ka singi khamtam e ka punyo tring kamande kata ka singi ka ban ayangi ya kata ka bor ka bangin jit na benta kini san snem ki ban sawan kinul ane unu ban long kum nong mi khman bat kum juru kanu ka sorkar ka bala ban sansar halor jongi ya dien mengile syong perkhat ngi suthu ba ngi don kam kum ka seng ban mi syakmat ban pensyai si ki pat ba ban pensuthu ban kersiu thia elagi jong ki dekhot jong ka jai benriu baka arpunyo trik kade ka singi ka bakarpang bat ka bakentang tam yang kum ka jai benriu baladangi kwa shisha ka sensar khadar ka bakhut ni kwa shisha kita ki nong mi khmat lani ki nong sensar ki basyempang ki bastat ki ban wanra ya ki an ki ban wanra e ki policy trekam ki ban kentiu ya ka roi ka par ki khamtam e ki ban wanra e ki an ki ban yada ka jinglong bakarpang ka jongi kani kande ka singi ka bangi ngi ha ban syem je kli telengba kani ka campaign ka jongi ya ka bangila ai kerteng ka rai e daw campaign ngikwa banlet ban pensyai pat ba lamba ki jingalang ki ba fer lamba ki social media campaign ki jongi ban pha ya ki message lani ki khubor si ki pat ba nong shong snong bat kumju ru ban penmi ya ki ni kot lengkrom hakabangin batai ya ki pat ba nong shong snong jong khamtam e jong ka jat benriu ba kai ka baki ki dei banle akni ka arpnyo trik kamut ayu banjit ya ki nong mi khmat ki jongi bat ka baar kalong ba habangi jit ya ki nong mi khmat lani ki nong sensar ki jongi ka arpnyo trik kin jit hakanu kodor bat ka ba pensyong nong rim ya ke e tenakaliang jong ka seng ngila tho ya shibun ki e kani kot lengkrom bat ka ba kong san kalong ba haba pijit ya ki nong sensar ki jongi ka arpnyo trik fi dei ban pensyong nong rim da ki mat ki jura ki bakta mat yong ya ka jat benriu ngila tho hang ni ke ka balaja kini santli gisnam ki beladap habang iyo ya kani ka sorkar ka balalam khmat da NPP bat kui ki seng ki bedon lang haka KLP gre gawe na kijing angnut jong ka jai benri ka bahaduk mentang empat sim layo
ka ketien khasi ke jing angnut jong kajai benriu ban itu ya kata jing long bakerpang jong ketien khasi ya ka bahdu menta ke dang sateng lada pipet yo put usam jong ka briu nyau trap kat nang wan kisngi kat nang wan kipor ngilang du ya ka kendau ka siap ka jongi ka lanang sentut cepo asam ka lanang sentut cepo Bangladesh lada pipet ya ka jinglong jingman ka baidei bat ka bamsa bampong di sansnem ki bladam keladon ki jing syak kenok ki babunjat la kalong ka jing syak pendon kambaklai kata ka pisa baidei bo covid-19 la kalong ka jing bamsap ha ka so bahagia skim bat ki project ki ba fair lada pipet ya ki an ki bakani sarkar ko wanra kamtam ko to ka an ka boong ban penkela kum ka ketem ya khala ya kani ka briu nyau trap ka dei kai ka bakta mat yong ngi kum ka jai benriu tip lei ti ngi hab ban pensyong nong rem ya kini ki mat ki jura bat ka we ka ba ngi hab ban so thur ka dei ki khun samla ki jongi ki leng a ki pisa namar bo myok kam yok jam ngilai iya kini ki sansnem ki baladap ki khun samla ki lami syakmat bandawai ki tegilat yok kam yok jam ngilai i lem bagi jingwat jingtep bagi don ki pus da ki hajar teli ki balan mereka ni sarkar ka baladap kam shimla thung kelani kam shimla pendap kita ki pus lani ngipet ya ka an ka ba penmi da kani sarkar senam arja arfuai ka boong ba lada fidon ya ka jaka banti doyong fidai bendon ya ka jaka ka ba shispa hektar kau mot ba ubaret ubaria ubadon jaka tang 1000 hektar lada ukwa ban kamai jakpo lang ba bati yang ni marko khlo uba ublei nong bu nong thau la ai la kerku kerdo yang ikum kajat benriu nginom la banti namar beli ka an go ong ba pi lada pi kwa banti doyong pihak bendon 4 hektar kau mot ba ya kaspa jong kajat benriu ya kaspa ka bami da kani ka mai mariang on control la ni on batang di kekat tukat ningut ki spa tengi ngisngo ban kentu ya upat ba jong kajat benriu nyautrek baro kawai bahaba filet ya ka arpu nyautrek ban jit di kita ginong sensar ke jongi pin sobha ban na pensyong nong rem ya ka e ka balaja kini ki sansnem ka balada bat ka ba hom kong san e ka ba lapulong ingi kum ka seng man mi syakman kalong bang iyo iya kini gisni baha balapoi kini ka ayom election lani kani ka tamasa election ngilai i ka jing risa ka jing perta ya ka jing halla ka jing ya kanhoi ka jing ya shongshit ka bom itu ithau shu la i kumba baro kibriu gila shongshit lani ki bu election bat ka baar kalong ba ngi so thu ru ba lamba kejingnya keren ni kana hang ni harum haneng baka pisa kan tribor ba kani election ko menta te kajing hikai na kaliang jo kaseng golong ba kajing kentu ya ki parado parasnam golong ba balei haba pidon yu khaw hayang ban ba balei pisno pikwa ya tau met uba unban penso tanat ya pitang sipor ndre uban penbabi pat ya pinam ta kini sansnem ki bansawan ki bambun ki brio ki nong yele ya ka kam election lani kita ki nong yarap ya kini kandidat kinwan bantarwa pisa ya pi 1000 tengka 10000 tengka 1000 tengka lani 1000 tengka bantep ya kabut ka jongpi nelada fi fingop ha ki bakum kita kamut bakani ka sansnem ka bansawan ki bakum nu ki nong yalam ginyo ngi kwa na kaliang jong kaseng ban yo ki nong sansar ki jongi ki ban snai ki anya po ingdor bartawan namar kumangi ong hi ka jingmut jong ameli kadai banlong uta udkhot jong ying dor bartawan ndei ban yo ya ki nong ilam lani ki nong sansar ki jongi ki banlong tang ki businessman ki bala da join ka politics ki nang penhe ya ka ta ka spa ka phau ka jong ki ngilai i ka jingkiu jong ka spa ka phau jong ki ameli ki jongi ki ba ka sansnem ka bala dem ki declare ki assets ki jongki batang sikrur arkron rea ka sansnem ngi i baka kiu ka assets ka jongki ka jingkli kalong kami na ai kata ka pisa namar ba lada fikenya ka ya ka salary lane ka tulok ko bo emily yo kam dei ban kiu de ki spa de ki phosha ka assets ka jongki nrei lamba ka ngi so thu ba ka don ka ki jing bamsap ka jing pendon kam bakla ya ka pisa jong pat ba namar ngi iya kini gisngi ka don ka RTI ka bami haka hapo motion road constituency kaboong ba ki suki plastik ki basongdor hayo tang arspa sanpo tingka lasam hapo motion road constituency ka don reuspa tingka kamut ka pisa jong pat ba la pendon kam bakla ya ka pisa jong pat ba te ka jing penso thu kan jongi ya ki khot jong ka jai benriu kalong ba haba pijit ya ki nong mi khmat pinjit da ka ba pensyong nong rem ki mat ki jura bat kum juru pinjit ya ki nong thau an ki bandai sisa ki ta girang kensai ki ban thau ya ki an kham tam me ban yada ki ni jing long ba kerpang ka jongi te kata ka di ka jing persyang na kaliang jong kaseng ya ka bangin ya nang ni syakmat uban pelong ya ki jing pensai pat ba hi na kaliang jong kaseng ngimla klem da penpau ya ka jing sngudiao abang i itu khubor ba chief electoral officer ula penpau ba gini gisngi kladon ka sijal ane ka jing yo kem ki drugs ki pisa ka bala shongdor hadusan fu arkrur tengka
kani ka jing yo rung jong drugs hot ngitip ba ka don ka jing yo rung jong drugs sang ni gari ka bi ka jongi re kani ka jing kiu kensan ka jing wan jong drugs hakum kani ka por election ka pen I ba ka don selenda le si ka bon wan ra ka jing ma ya ka jat benri bro koi na kaliang jong ka seng ni penrem la dadon ki bakum kini ki parti la ni ki candidate ki pendon kambakla ya drugs ya ka kiat ban pen shongshit ki brio ka batang sipor ka mang IP na mar hadin ka ar punyo trik unong belau hap hi ban let belau unong rap hap hi ban let rap Nrei kai ke ban japat yang ia kini kisan snem ki ban sawan ladang kat ni ngilamat ke jing jenjara ka san snem ke belale naso beki nong tap boot kam tam e perdok persnam ki jongi ki haban sotu e kini jing e bangi kum nakaliang jong seng ki kwaru baladang iyo ki nong tauan ki jongi ki haban wanra e ka polisi bakum no udrak sonom yo rung ki kliwing ki jongi namangi sotu ba udrak sula penjat ki long yeng ki babun jo ka jai benriu ba jo ka jalai baro koi telada uni udrak suyo bandrung hamat lang ki kliwing hamat lang ki kisnong komut bakajat benriu ko jongi satang kat no kala banduk jat nang ning pertai nama lada kajat benriu lada kun samla ki belong kalawai no kajat benriu ki ngop ho drugs komut ba kajat benriu kamdon ka jingkerman tingi kentu bat ngi maham ru ya ki nong yele bat ki parti wa fair bekim dei pendon kami kum kini jat jingdi pun buat Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkelah Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkelah